Nai kublai fi baro lang ke besngap ke ketien ke zoblai hagri ke sngi. Nai kublai fi ke kerfeng ke Jesus Christ. Kan mau go fi baro ke besngap ke zoblai. Ilong kodor hakamat ju trai Jesus. Trai Jesus ie fi. Kumnong itip bo trai ie yangi. Ie yangi da ke bo pen pau ba ula jet ban yap halor ke ding penan ba ju. Jesus Christ ula yap halor ke ding penan. Katu ka jing yap jung tu ka jing kordet ka umat ka ding pena, katu ka jing le ran ka umat ka ding pena, katu ka jing syak shitom jung halor ka ding pena, kadau baro dei bo ujiet ban ie yengi ban pen pau jing ie yengi ba ka jing tmu ka jing ukolong ba ling ba ka jing yap ka jung halor ka ding pena, ling ba ka jing syak shitom jung halor ka ding pena, ling ba ka jing jenjar ka umat halor ka ding pena, ujiet ban syak halor ka ding pena, khnang ba on ker khu yang ai pi ban pelat yang ai pi ban ye shem ki jing kam jung ka jung pi khnang ban pen kre yang ai pi ka lawe go pernai om tang ka lawe go pernai ban pen kre ru ka bom jukot ka crown bom jukot ka ba ngin long bat utrai shi ki bom jukot ka habang na pi ngai ban ngai ti ye ka jing im jung show Jesus Christ kan mau ba pi long kodor pelat akamat jung trai let's say pi ong ni kumnong long kodor habang shirin jan ki pop na haba ka pop na le pop na chngai no blai nanoi pi compare kumno pi long utrai Jesus te u e pi haba utrai Jesus e pi ya sama pi ru e no yo utrai de ka donot paro madu Jesus Christ umahap e pi kala de pi ban ai ka jing im ka jong pi su ban pan map e ki pop ka jong pi non ka pop ka bo blai la ban map ula bai ban map bat jet ban pai su ban kalau mut un map e pi un pen khoi e pi un pen thmai e pi un pen yeng e pi ubriu ka briu ki ba thmai ki ba ker khu nang ni shakaman te shime ka sinjam yang in pai show Jesus Christ singin bu bet yelade sangeno na ko to ka jing im prothai ka jing im ka ba le ka pop wala da non bayo i sangeno ka jing im ka ba ele prasha ka mon ka jong plai ka to ka lenti ka de ka ban yalam i phi ka jing jan ti u saitan ka thong jong ka long kum ni ningkong open shoy open snobang yang ai phi da ka jing pen shoy ya ka pop open kala kum ka e itnat open kala ka jing mot ya ka pop da ka ba ni sngo tnat ni itnat ni ikwa but onda ngilang ngop ka jing pen shoy ningkong open shoy saitan onda lang ngop ka jing pen shoy ndala le ka pop but kada ka pop mendang ngila lamlin ban le kawan pat sa ka jing pen rem uyo pat sa ban pen rem pan ban ong ba oh blai i chu pa blai i chu me pe ka ni ka pop ka me le pe ka ka pop pa le open rem hadu ba phimnot chu ban le ka ying ka jong blai phi sngo le rai phimnot chu ban ya jan bat ki bri ka jong blai phimnot chu ban pude ka bible sngo ko ba ka jing pen rem sngo ko ba blai ula kan ta yangi sngo ko ba blai pediang shingi pen rem on daw la yo ban pen rem la ni sa score ka story ka pen rem jong saitan u ya lampat ban pen poi sa ka jaka ka ba kham e shu ka de jaka ju ka jing du jing kermen ton bun ki bri ka la poi ha ka jaka ju ka jing du jing kermen ki sngo ila de kumba ublay map shu ki sngo ila de kumba ublay pediang yu ki la shu kan pediang ki ila de ba ki mentoi shu ka jing im bukin im ta daw don ki ba shim no ka jing im ki suicide no ki peniap no ya don na peding jong pi ka don ka men sim ko kwa ban peniap no ila de no pa pi la hap ka pop sngo ba mentoi shu pi sngo ko ba la shu na ka pop ko pi le ni jing lang besniu na ka jing bakla ki ba pi la bakla pi sngo ko ba ka jing ja buram ka ap pi ka jing le rain ka ap pi ka jing sha i ben ka ap pi sngo ko ba mentoi shu pi mot ban peniap no ila de sange ban peniap ila de sange ban peniap ila de kadang don kalat how he pai show play leula ban pen kala khongpong i ka jing im jong pin na ka jing im ko ja buram shi ka jing im ko don buram ta du blay jong jong pin na ka jing snew ki ba filaman leula ban pen kala shi ka jing kru ha ka jing im jong pin na ka leng go jong pi shi me ka sin jam ban pai show play ka ni ka sngi ai ti ka jing im ka jong pi show play ka ni ka ski namar klem kan ta ye pi u jisu kan ta ye pi pediang ipi compare kum no pilong un kudup ipi un ai bor ipi un pen sle ipi un kerkhu ipi un te ka jing em jong pi un te ka lawe ka jong pi un te ka ying ka jong pi un te ka kam ka jong pi shu pen red khop pela di hakikati ka jong play ka bible kong ba to pin pen red di hakikati badan bor ka jong play te un pen krai ipi ha ka ya ka ba bin wanam song sa atu ka jaka ka ba pi khuslai ka pi smosi ka ba pi shu yam sa shim ka senjam kalabamun pai shu Jesus Christ ba
ai ke ton ko chung phi shu Jesus Christ ong Jesus mahap yang baklang le pop chungai me mahap yang wan ha ke ton ko chung long try no me ke ton ko chung pen im me ko min sim chung dia lam no me ke jing im chung phi le ko tang no phi ke jing pen im kan wan ke jing pen thmai ke chung blai kan wan but phi yo i ke ko thmai ke cha ke jing im chung phi to ko berim try hi unya rap an plai kita baro but pin sa job ru ma phi ke to pop ka phi chule men shwa ta ka bor ke jong sim ko but pendap hai la ru ka tin ke chung blai let ke jing seng but nyalang perlok but ki breu ke chung blai yalang perlok ber kibriu ki bekin jam sia ada pitlot hagan unu ko benta wat yalang perlok ber ki badan tlot yalang perlok bat ki baklan hau trai pin klan gadau yang scam don apding jom pi ki kun samla pi don apding ki jing shifting sa pi red min sim pi khuslai pi ngolong marway let's say kata gawan na ka jing du no ya ki ba e ki ba thon jom pi let's say la khlan no ki ba yang sem ki jom pi ki ba sumari pi ki ba jan jom pi pisngo marway pisngo kumban sange no ban imru kata ka jing tmu jong phi le se pimsngo ban toy shu ban im namar wa phila du ek be thoin ge jong phi phila du i mei pa ne phi du ek men ane ki ba yeng ki ba phi e what happening jo de jing smoke kan ja ge jing smoke to mang ge jing smoke marway ro phi pen klan ye le tra what khuslai ka ba shakmat jong phi nai khuslai than ne ka ba shakmat jong phi nai khuslai ka ba lashai ge jong phi phi wat yo blai u blai pendap ke chingan kam ke jong phi nagalian ke jong phi baro ke basngap ke king ke jong blai ni ke sngi phi wat yo blai u blai un pendap ke chingan kam ke jong phi nagalian ke jong phi ke long kemi le se kawan ke jing khuslai de kurem jong phi ke khon jong phi nam ta ka kam nam ta ke jing non kam ka yeng ke jing khuslai ka wan namaro ha phi ke tang ke jing don kam suda tang ke jing suda en rai nai jet reban khuslai what khuslai on ko Bible ladangi khuslai ko ni le pop ndan jing mi e ne jing khuslai and ray dwai pen klan yela de ke jing dwai what I dau ba ni ngam nang dwai jet be ban dwai ya kren be bul ple ya tho be ke jing shem ke jong pi trai jet ban dwai but jet ban shakri ba no yo ple ni shakaman lagi tlot ke khot ke ying ke jong pi tang pen klan no pi trai ki tu ke khot ke ying ke jong pi ha go we ke sngi kin sa shakri trai namar ba pen klan mo pi bor ke chung play kan wan happy ning kong but hagi bahin sem ke chung phiro aga daw adu chung karben se kurem jong phi ep ile ban up ile bomsalia im ket khiai ka ying ka sem se ki khon jong phi ke la ngop ka prothai ke la saitla ke la sedang im kat bomon phi nakamanta jong ki duai yasai but nagaliang jong phi pat hadin ba phila duai phila sai shania how blay ap ek por ke jo blay pa nagaliang ke jong phi le ba be ki de khot ka yi kren ki tien ki badon akor ki chem ki tien ki batei ki ba imen sim ki mai siu kaliang nak basniu siu kaliang be nak ba job dak ba bhai ka sniu ko Bible ndani e ban tim ki nai tim sange ban yamaya nia ndan jingmot e ero em ban yania yamai what I ba pin job ma phi ki nia ka job phi ndan jingmon phi shouldn't come ban job e ka ton ko jong ki de ka jing yaisa jong phi ka jing duai jong phi de ka jing e ka jong phi job e ka ton ko jong ki anoi phi bat ka ying ka jong phi don ka lenti ju ka jing pwan dor ka jong play maru jisu ang ano mino ipi ang long ring kat bat phi ani rab ipi ang krisyan ipi ang tuan jisu nagaleng ka jong phi nga hot ani ka sngi ka long yang in sakri bha yo play yang in yet bail de bu bai ya ka do no jong phi yo le sengi punsa ya ka jing bishni ya nor no ka jing pihun ya no ra ka jing domsa ka jing kenmau sa ya ka wala dam pat penlang ya kata ka jing bakla jung no ka don ka jong phi jet ban ma jet ban klet no but jet ban nam thau shu ya kata ka jing bakla ka jong ki bla dam ublei ma yaki ublei ma ipi but ublei klet ya ka ek bangila le ngiru min le kumta kumbolong Jesus Christ but yang in climb behind the whole try check bahai ki ktien ba fikran kumno fikran hayeng pada na ka sintor ko jong phi ki bi ktien ki bolong negative ki ktien ki ba pen mong pen kthang pen bitar de ki khot ka yeng ka mon kam don jing kalah ka yeng ka jong phi la de si nang ban kran ki ktien ki ba te ki ba I mean same ki ktien ju ka jing ngai ki ktien ki bolong jingger ko phin i ka jing kalah ka wan ka yeng ka jong phi ka daw bu bai ki jing mo jing prakharu bu bai ba ki wan ki jing prakhat ki ba soitan le ki jing mo jong phi wan ban ong ba oh men toy shu unom kalai shu kanom kalai shu
kata di jingmut jong boman pi ngai au trai wang tei ga ying ka jong pa tei ga ying ka jong mengan tei ga jing im jong tei ga lawe ga jong ker khui mengan pelaj mengan kerti ngan pendan kuram ngai ya ka kula juga ketin ka jong blai bat hadin ba pilang ngai bat sedang ben pen kok nguru hakaman ka jong blai ya ladi pen kok ngu bai ka e ko ba ka bible ko pen kok ngu bai le ba ka man ka jong blai yang in rung be ka jing duai pano men thai ban duai yang in puli bahai ka ketin ka jong blai yang in snap ka jing kai jong ki shikri ka jong blai bat yang in kok ngu ka ketin ka jong yang in le jing seng bat jai tu le jing seng pi shong haying thang nong pi nam klanya ka jong se ublai chukren ni pi haying ublai ukren ni pi jing seng shikri ka jong blai kren ka ketin ka jong blai ublai ukren happy lemba ke shikri ka jong blai skap bahai ka ketin ka jong blai ka kren wat thoi ka jing duan jong ki snap ka ketin ka jong blai ka ba ki kren bat lang purlok ki pri ka jong blai wat nam shongsa ha ka jaka ka ba pi khuslai la ka jaka jong ching pachai mi na ka jaka le ya ka man ka jong blai trai samat ka kam ka jong pi na maru blai un ka khui ka kam ka jong pi don ka linti jo ka jing ka khu na mar ka jing ba ka jing snai ka jong blai ki bot ka jing im jong pi habong jing ba jing snai ka mot ka jing ka khu jong blai kan yai toi pat yai to ya pi pat ka jing snai ka jong blai ka yai don pat pi ban ya rap pi don mun sim khoi ban ya rap pi ban sat body pi ha pi ngai jo jisu kan ka snamu jesus christ ka sat ki pop jong pi ka pen khoi ka jing pang ka pen khoi ka jing sneu ka ying ka sem jong pi ka don ka jing don kat ka jong blai bat pi na mar pi la ngai au trai haga jingdon rengkat ke jong ublai ki lumba ki kung ka pting ka umut ka ka pop ka jingdom ka bot jingdom ka jing sneu ka jingpang kan umno kan ria ko ke ski but pinu i ma pi but ka ying ka jong pi pin don haga lenti jong ka jing pinwan dor ka jong ublai but ki ek ek crowd ki up hakmat jong ka jing em jong pi shalandet ka jing e jong pi mentaro don ka crowd ba pi pen climb ba yela di how try kamen sim jong pi ai ngo pe yo try kum ong david komen sim jong a khu yu try what klet e ka jing le ba bha jong kum bu le bha ye ki snem ki bla le un yai bat yai le bha ka jing jong pi nang ni sa kaman ken mau ba la pi la du lut eke utrai pen yo pan ya kata ka pi la do ka ap ka ba bha kamat jong pi ka ap ka lawe go purnai pi ka ap ka jing khu yu ka jong ble pi but ap ka buram ka jong ble ka chi em jong pi peace not scam tang ho jesus christ ublen kur khu yu pin ka sngi lang ban ka tien jong jing I mean sim and pin kan mau pi ka khot bible na ka kitab sam ka ba ship na ka kitab sam ka ba life saw ka khot ka ba ship ho ki ba wat yo try kin om kerdo ya ke ke ba bah ki ba wat yo try kin om kerdo ya ke ba bah pi shu wat yo try ka ton shakri bah yo try IT bahai ka jing jong fisho try le ka ban jong try what you try da ka don boro par ke ka jing me pin om kerdo ki jing don kam ka jong pi aro utrai ni shem met men sim jing mot prakhat utrai ni shem unia shem ki jing don kam jing kon jong pi unia shem jong kam jong ying ka sem jong pi ha ba pi what you try bring ku khui pi le ktien jong blai ka I mean sim ni ngi yang in what you try yang in shakri bahai you blai nang ni shakman ngan duain da jong pi ka pang bi stom bu ikti ka jong pi ka jaka ka pi stom pdiang de ka jingai play ula an pin khia ka jing pang ka jong pi dan na pling jong pi kerdo ngai utrain pendap ka jing kerdo jong pi dan na pling jong pi ka yeng ka mat jing ngai utrain wan ban te ka yeng ka jong pi dan na pling jong pi mat jing jen jar shibon tip in ka way ba ki jing jing jen jar jong pi kim long permanent kitu ki long temporary ka ban kin salet no kin skanria no kabalong permanent di kajing don rengkat ka so play bat pi play klam ino ipi ulong rengkat bat pi ada ko why no jo ka perfe ka bible bat un ker khui pi un pen kala na kajing sha kajing ker kho na kajing thang na kajing sngosi ka ba pi man un pen kala sha kajing ka na kajing jo pi ba pi ai kajing jo pi so chi so ngan duaim da jong pi na wana kamat jome ko pa lang mo jesus christ ka ni ka sngi ban duai na ka banda ki khon ke jome ni ka sngi oblai ki ban up kermen ye ka kamba na me ko try ni ka sngi na tips kem ba kani di ka sngi ka ba pen kre ban le kamba kani di ka sngi ka ba men ra men tentiu men pentumai men penkhia men te men pen man ba kani di ka sngi ka ba try men ya le ka thma ka jongi kani di ka sngi ka ba men pen klon ye ka bor jing do men weng ye ka bor jing soitan na ka ying ka sem na ka jing em men weng ye ka jing trai jong bo man but kani di ka sngi jo ka jing pentumai ka ba men pentumai ye ka khot jo ka ying ka sem ni ka jing em jongi
Nyangu ba trying don yeme uplay ubala ong lupa. Bangano mino ipi hendray ngan long ringkat bat pi adu kabawai no jong kapafay. Nyangu ba me don ringkat mame bat ngi ablay. Ban ngi tips camera day namar ka jing don ringkat ka some bat ngin hagis ngi ki bala light ablay. Ngilong kumne bang ngilong benta. Langim yaine me sa me uba yaine bat ngi day namar ka jing yaine ka some. Ngila ban yaine bat me ko try Jesus ablay. Try ni ka sngi drawing de kabanta I way ka basap ka ktin ka chame don na pling jongki ki ba pang ka shitom ki bala janjar namar ka jingpang ka dang sno aka met ka jongki na ka kerteng u jisu nga shimi ki ktiar bat nga 1% de ka board jingpang ka sno aka met nga da pero na ka kerteng u jisu ka jingpang nga hukum de ka jingpang ka de ban mi ban kenria no na du de ka sngi kren de ka kerteng u jisu de ka jingpang kan hapno de ka met jongki kan umno shisundan kan do kan damno to ki knyang jingpang ki basno aka met ka jongki de ka kerteng u jisu nga tim mi de ka knyang jingpang kan ya yap kan da terkhong no ka knyang jingpang baro de ka met ba de ka jing James nam u jisu nga kren ni ka jing khia kan wan haga met ka jongki ko tran jisu like ba pangkan sa kin longkhia ani ka sing longkhia pi ki ba pangkan sa de ka kerteng u jisu be edo ka jingpang kan sa kan mi kan kenria no tran jisu like ba panghat longkhia utu hat daga kerteng u jisu ki peitli u hat longkhia an pendap no ira ka jaka ka pe try un I know do hat u batumai try ki bapang try jisu ablai haga benta ga bashapo ki sneer ki dot jam shapo long bala penkhia no ira ka jaka mong baro daga jing jam snam u jisu try min le ki kamba ablai ki ba don ka jingpang ki klai nga kren ka jingkhia ablai yo klai un thmai biang un embiang tu klai jongki ko trai kam biang ko tran Jesus lai don ke ba sop klan ho libaru jongki long bala pen khot no ide ke jing sop klan baro ablai don ke ba dunas nam me kren ke jing pendap pa jong Jesus ka snam ka met ke jongki don ke ba la QA ka BP ke shini long bala pelong normal no ika BP ke shini daga kerteng u Jesus ka sini ke ski kan wan ka jing pen khia ya ka men don ke ba tran Jesus lai ke ba tlot ka nirba ke bamla ban bam ka jing kpo ka jing shitom de ka kpo long bla pen khia no de ka jing shitom kpo da du de ka sngi de ka kerteng ke Jesus Christ dan ke ba shitom ka benta jo ka plakon long bla pen khia no de ka jing mong to sis long bla weng no to timor long bla weng no de ka met de ka kerteng Jesus don ke ba don mau ke sang ki try long bla khut no de ke mau na kita ke benta jo ka met ka jong ki ko try Jesus ablai don ke ba don ke piles ablai long bla pen khia no de ka bor ka kerteng u jisu dan ki badan ke de ka jingpang gastric long bala weng no de ka kerteng u jisu de ka jingpang long pen khia no don ki ba don ka aset ablai ka kiu ka aset long bala pen khia no de ka jing shitom ro don ki ba shu terha de ka shadem shitmet shu kha be ke de ka met long bala pen khia de ka kerteng u jisu ki to ki ba tha ki thiet long bala pen khia de ka kerteng u jisu ki ba tha ki shing sing butlom joki ka sengkai ka rendang ka terpeng ka joki ka ti ka joki ki mat kho siu mat ti ka joki ki sempre jat long bla pen khia da ka bor ka jing snam u jisu long khia ma phi ki ba pang don ki ba shitom ka score ka joki long bla pen khia da ka kerteng u jisu don ki ba shitom ka rendang long bla pen khia da ka kerteng u jisu ki ba shitom utle ki dok bniat long bla pen khia da ka kerteng u jisu ki ba shitom ka khmat ki ba shitom u khmut u sinus long bla pen khia no da ka kerteng u jisu na du ne ka sngi long khia ma phi ki ba shitom ran jisu ablai don ki ba shitom ka jakalit shabar long bla pen khia no da ka kerteng ki Jesus Christ ba Nazareth don ki ba yo ka breast cancer long bla pen khia da ka kerteng ki Jesus Christ ran jisu ablai don ki ba don ka jing shitom ablai try ka ba shapo ka ba pen thare ki long bla pen khia no da ka bor ka snam ka kerteng u jisu kren ka snam u jisu kan sat du ka jingpang na ka met ka jong ki baro na pen bana ya phi baro ki pang kan ni ka sngi ka ba to pin long khia no da ka bor ka kerteng ki Jesus Christ wan nasa ko ka met ka jong pi long khia long im ka met ka jong pi da ka kerteng u jisu try jisu ablai ka pang stroke long bla pen khia ki kin slang man ki im biang ki ka met ki jong ki ba shutia sa jing tia ro long bla pen khia kin yeng bat ya adu de ka sngi de ka kerteng ki jisu ba Nazareth trying a kren ka jing polite ka deliverance ka jing polite ka jomen ka bor jing pang jing crow woman sim baman wara ka jing pang jing crow ka met ka jongki nga be de ka kerteng ki jisu Christ ka ben sim baman woman sim wara ka jing shifting wara ka jing mut jing perkhat ka sneu ka penting pen snake nga be ida ka ben sim jing dum ka ben sim baman
kadiban mi naki daga kertengu Jisu ki balong depress ke jingmat jing perkat long bala pelat no daga bor ke senam ke kertengu Jesus kadigo jinglong depress ke jinglong tension long the weng no penkia ika jingmat ke jongki ko trai ai ke jingmat ukres kan penyo ijrai pen sempang pelong rangba ke jingmat jing perkat pensle penkop bor ki penlat lu ke ni kesngi pendap ke daga jing sok daga jing kemen daga bor ke jeme daga jingai ke jo penyeng ke ko trai penyeng ke baklan penyeng ke balakerku penyeng ke badap daga boru men sim ko trai Jesus lay try men le ki kamba hi wei pui ni ka si ko try ke bat thang men sim pen khia ka jing mong ju ka dot no pen khia ka jing mong ju ka men sim ka chongki pendap ke ka jing sok ka jome te ka jing sok ka jome ka ba palat ka jing shempang I can read jai ka men sim ju ki ka jing im ju ki na kren ka jing khia ka met na kren ka jing khia ka men sim ju ki na kren ka jing khia ka jing mat jing perkhat ju ki na kren ka jing khia ha ke khot met ka jong ki baro kren ka jing khia ka jing pot snew ka jong ki na kren ka jing khia ka jing snow ka jong ki ko try kren ka jing khia kran ni ki ha ke benta baro ka jing khia kran ka ying ka sem ka chuki ka jing khia kran ka jing adai shi ying ka jing khia kran ka kam ka jing khia kran ka jing pule ki kon ka jing khia kran ka badan badan hapding ka jing pule ka jing khia kran na blai ha ke liang baro ka kam ka jam ka chonki ka twa nga kren ka jing kerku ki jisu kan tu ka jing im chuki baro ke basnap ka tin ka chomen ka sne kerku ki ka twa kerkhui ka kam kerkhui ka jing trai kerkhui ka ying kerkhui ki kon kerkhui kurim kerkhui ki bhaing sem ka jonki ka trai to ka jing kerkhui to Jisu kan to no ha ka jing im chuki nga be ka bor jing dom ka ba warra ka jing maya nia ka warra ka jing pang ka warra ka jing duk ka jing kerdu ka warra ka jing dunong ka diban mi ka diban sim baman ka ba penjat pen prai ka ying ka kam ka jam ka jing dai ka diban kenria ka kerteng Jisu na tap e we pe ka snamu Jisu to ka snamu Jisu ka tap ki kan ya dai ki ka basniu pelat iki nego sniu pelat iki nego borjing dom kan nego borjing dom ka ba riam ki ka ba control ki long bla wengno daga kerteng Jisu kan nego borjing syaitan ka ba kta iki long bla wengno daga kerteng Jesus Christ ya kren ka jing pelat iki nego ram ka jing pelat iki nego jing pang ka jing pelat no iki nego sniu ka jing pelat no iki nego addiction ka jing pelat no iki nego depression ka jing pelat no iki nego jing pan khia ka jing em ko trohai nego jing e long bla pelat no iki say ki ka jing e ablai kentiu ki ko try ra ki ko try pundan burom ki te ka jing em juki penba pen thmai pat ki ko try pelat ki ne ka pop ka jing snew ka jing ngop ka try to ka men same ka deep rocks ka jing long ka deep rocks be ka dik kiat ka ba aurea ka claim ka to ka syukur ka thok tim ka jing long ka bitar sla ka shot yadat ka mla ban control yeldi long pelat no long bala no ida ka kendri boman da ka kerteng ka jong Jesus Christ ubana Nazareth da ka kerteng Jesus hukum kan wan ka jing pelat kum ni kan wan ka jing pentumai ka jing im chuki ka si kan wan ka jing penkia kan wan ka jing trei ka jong men sim ko ban thau tumai ki na dun ka si ko tuhan Jesus lai te ka ying ka jong ki wala me ka jing ka jing long ka wei ha ka ying ka sem pen bahai ka khot ka ying thau tumai ki pen kalabu mon ki khot ka ying ai jing suk jing kemen ai jing start ki kumno kin kren kumno kin ya dai chi ying sem kar khui ka kam ka jam kar khui ka rap kriang kar khui ka jing trading sta kar khui ka business kar khui ka kamai ka ji kar khui ka jing puli ka pne ka jing puli kar khui ka pne ka exam kar khui ka wat kam jam ko try kar khu ko try ka kerdu ablai kar khu ka ruspa anre ka don jing e shibon ha ka kam kun rum kan ram ka kam ka jam ki yar ka kamai ka chunki yasham me ka jing kam ka chunki pen man bhai ka jing kam chunki ko try ablai don ki kun rum kan ram ka ka tray pen sok pen bhapat pa me wala me ka jing sok jing long ka wei ka tray ka chunki ko try ablai don ki bla du kam number ka ching pang ji stom ai kam biang ki ko try men ya rap ki ba i wei ki ba try ki ba mat jing apple ki noi wei pui ko try ki ba pat yo kam yo jam ya shema me ai kam ki ko try don ki ba don kam kerki ba yo ka pisa ka kti men pha ka pisa kumni kan wan ka pisa daga kertengu Jisu nga hukum kan wan ka pisa ka kti ki joki kan wan ka jing don kam kumni daga kertengu Jisu nga hukum kan wan ka jing pendap kan wan ka jing pelai kan wan ka jing ada ka so me kumni kan wan daga kertengu Jesus nga hukum try men le ki kamba ka jing em joki wei men pendan buram men pelat iki de gosni pelat iki de jing la rai men ra men kerku pendan buram iki IT no iki bet ka yinga sem bet ka jing em joki ki blai ka chome sumari ki ne ka sngi pen roy jinget iki ko tuai ngaduai ha ka kertingu Jesus Christ Nazareth tuai amen blin kerku ni ka sngi
yani ga singing in jet ban jan show Jesus Christ singing le ka man ga job lai ban snow hayo try yang in jet ban le bha you know hani ka singi ga jaga wa phi don wanam khuslai wanam yamsa wanam sausi sa try lon phi un kar khui phi jet ban kamen how try ni singi ya isha apdeng ki ching try polai ya phi ni ki tu baro phi don na ka lenti ju ka jingkar khu ka lawei chong phi ka long ko pernai ka ying ga chong phi try un tei ka kam ju phi blen kar khu ka chin puli ka chong phi blen kar khu ka ego phi la du nong try un kar khu arsha but lawei ka chong phi ka long ka la kar khu don try blok tolong ju ka jingkar khu ka ching chong phi yang in shanya au yang in ngai yo in ka ong ka tin ka chong play ublen kar khu phi na ga banta ga buram ka chong play amen amen